Kasta basuk bakman ye pilang baro sa isin hakane kapo kalong sya ke ai ngu swa yu blayu try like ka Punjab burom ya ka sinong katau ya ka jalahi barokoi bar khamta me ka jeg benru jingi ki bala sya kun tho na kaliang ki babun hakini ki por kalong sya ke ba pen sungu diaw mensim te pai ba sa isin ka kubor kalong kumne harum ka rogo bunchi kala sya kemno haki pulit joki Gazipur akapor steng met ki pulit ki layo jingte ba kani ka rogovansi kalafun yala u men jongka hakapor steng mit bat om tang maka Andre ka donlang salaingut kinong senran ya ka rogovansi hakapor balawan sakane syame khalaya bat tat andalit phairu ki adon rengkat lang bat kini ki senran ki baya don laingut bat na kita ki laingut kadai kawai ka kenthai bat kata ka kenthai kala sakem no haki pulit jongki Gazipur mentakasngi bat yaki ba arngut ki dang lai phat ki dang wat dang thuat ki pulit jongki Gazipur bat payade bat kini ki jingja baro bala sakuno kani ka sunom rogu benci ke bala penyap yala ulok lejong handai nakaliang jongki bahayeng jong ka sunom rogu benci kim tre ban pidiang ya kani ka jingkunno bat nakaliang ki bahayeng jong ka sunom rogu benci ki ong ba ki pulit jong ka Gazipur ki la asukun tho kunno klem dati binia ke bayade bat kani ka jingja hakaju kapor ukpa jong sonom rogu benci laong layathu hakilat pathai kubor ba ka sonom rogu benci kamdei kum kata ka khna ba khanla banle hadu banda sim ya ka jingim jong ulok lade bad uang ru hakaju kapor baun hatoket daka CBI banyo elaki bisar ke bahok ka banta ka sonom rogu benci akane ka por ka khubor ka bastunat kalong baki pulit jong ka jalla hadin ka jingtre sistem jongki mental ajin don kumba khatra singi ekila tre badmin basingi apdeng jung laba lapsan hakiriat kiram Andre mentaka singi la sakem no kane ka sonom rogu benci bala sakon no ru hakaju ka por dehi ka sonom rogu benci ka bala penyap yala ulok lejong ya uraja rogu benci bat hakaju ka por da ka bajing bitar jing daw ukpa jong ka rogo benci la ong ye ki pulit jong ka Gazipur bakim dei banchu labla khlem da tipinia Andre lam kumta un penbam jadai ye ki baro ki pulit nakate ki thanat jong ka Gazipur namar ka khon jong u kamlong kumta ukhlem hikai ban penya breu lane banle ye ki kamsniu la ong ukpa jong ka rogo benci hakaju ka por la ya thu do ukpa jong ka sonom rogo benci hakilat patai khubor ba kane ka jingpen ya tho yakini ki barar ngut ya ka sonom rogo benci baduraja rogo benci kamdei da ka bapen bor na kaliang jongno re jongno Andre kadei ka jing ya munjur lang na kaliang jong kini ki barar ngut ki sijur bat hakaju ka por menta ki pulit jong ka jala Meghalaya bat ki pulit jong ka jala Gazipur kinya trelang ban toket binya bang sei madan ye ki jing sisa be ade bat kini ka jingja jong kini ki barar ngut sijur